ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Ke East West Group of Institution Bangalore kebeladon kemasan post MA bat ke bapau baha ke kod admission na kebenta ke nursing and paramedical course yang jingtip bakambanya kol hakini ke number harum. Lembar ke jing bagi pat ba ke kenduk haratan mau kerwat Southwest Kasihers kino yalam ke HNM daga jing sngokia ke let banyak keren USDO jong ke MPDCL mau kerwat hendak kamshim lala banyak kenduk kumta kelabu no daga jing tho harati ke office bandawa ke office pegriban penbiang ke boarding electric. Kino yalam ke HNM gila pentip batang syujau uslap ke jing lip light hapo district lalong ke bejur palat hadu bagi pat ba no penan kamlai ke kenduk jing shikadai kumjuk ke school ke office sarkar repair. Nakalian kejungi ngi ay kani ka kubor sei ban in singap lan di ban skor ya ke ai nakalian kejungi kum kasem HNM ya ke bang ko ban kentulan caki ya ke ba kin ya pet lan di bakin long lan di ban pet ha jana ya kani ka dong tan kejungi amar balai kani ka jinglip lat kha kawan ra ya ke jing nong ka bakrau ya ke dong ka tan kejungi khamtam ya ki kena school ki balapan kra ya kani ka exam ke bomta ya kebaka exam sistem senem pelajaran sedang hi hakini ti tayo ki banwan tina kalian kejungi ngi ai kini kejing kerpat bas ngobha ban penlune ni ban ai kejing sakri ka khamha ni ka janai ya kini kadong kathan kejungi namar bakat kum kejing ui kejungi hakini kadong kathan kejungi kejingi lep light kha ni kejing niap ya ki light kha kalong kejing dunong ka kraw na kumta ki pajba nang song khamtam ya ki kena school bat habapet yang bijor bat kiwe ki distrik ni I ba kabit kabyang ha wan tang kasumbunan kemur tang dala jur palat kali ni jur palat uslat ke jinglit lat kha kawan reha kani kadong kathan ke jungi kalong ba batang syu ni tang syu slap mu mala kalat kalale tina kalian ke jungi ni kentu ke ni sar badi pet ya kani kadong kathan ke jungi singobha ban ya penbit pendiang lem ya ke jungi toy jung pajba nomar ba padangi long kembangi I hakini ki sngi ke bamta kalong ka jing dunong ka bakraw na kamta ki pajba jong kani ka dong kathan ke jungi basa kawiru ni don ya kani ka ki kena school ki badang sudah pas ya ki exam bofer hakani ka jing yale ke jungi mrei ka jing dunong ka bakraw ka jungi nomar ba kin hab ban say ya ki admit card ke jungi ban let ban apply lan ni ban let school haki way pat ki school jong kani ka dong kathan ke jungi kim yo la syu ban penbit ban penbiang na kamta ke jungi rena kalian ke jungi ngi kerpat jur bala kumnu sngobha ban penbit ban penbiang ya kani kalat kani kadang kathan ke jungi khnang bangin yo ban pendon kamlang bat kum juru ya kiwe ki riu rang ba jung kani kadang kathan ke jungi ya haba ngile dot kam ha kiwe pat ki ufes ni ha kiwe pat ki department kalong ke jingdu nong ka bakraw na kamta ke jungi ki pajba nomar ba kim don ki lat ha ki ufes boper tina kalian kejungi kani kalong kejung nang na kamta ki pajba nong song jong kani kadang kathan kejungi bai bir lat hakini kisnong kitau ki jongi na kalian kejungi ki pajba nginda ut dan nambah cakani ke ufes balai pilek kamta nrai na kalian kejung ka ufes padela da ka bir lat kejung ku pajba sakinong song lada ka kiu ni ka hiar la ka kamtam habakiu ki bunsin ki jupen kiu ya ka bai bir lat saki pajba nong thanglat tang nakadaw ba kilang pendon kam bakla nrei nakaliang jong ki pajba ki yale ban siu ba ya kani ka bai bir lat sa kani ka office namar ba kila pendon kam hop ya kata ke jing pendon kam ke joki nrei nakaliang jong ka office pat ngala banong kedon ke jing duna namar ba tang bawan tang uslap malah kini kisngi ki beladap kalat ka yak kha bat nakalian kejungi ngidap da kejing sngosi ka bakraw na kamta kani ku office ba kamla ban sakri hop kani ban la ban ai kejing sakri ka bapaka na kamta ki pajba jong kani kasnong kejungi di kamtangi kentu ye ni isar jungi bas ngabhaban tha ki staff ke joki bakin page sa site na kamta kisnong ki baper khnang ma makiru ken la ban trei khambha lane kin trei khamchanai na kamta ka kam jong pajba jong kani kadong kathan ka jongi
kenang ba ki pajba jong kani kadang kathan ka jungi kin yo ya ka jing mutoy na kani ka jing Syakri jong ki MCL bat ka ju ka poru gidon ya ka jing maham lada kani ki MCL kanang ya ile sting ane kanang ya ile la tandap ya ki kam ki badai ka jing Syakri so pajba na kalian ka jungi kum ka sengru ni hab ban ya ha ki wei pat ki bor ki ba kham halor kenang ba kalong ka jing kenang kalong ka jing maham na kumta ka jongki kinong trei nomar bala da klem don kita kinong maham ni kinong pet perman ya kanika ya ka jinglong jingman jong ni kadong tan ka jingi na kaliang jong kinong trei ru ki sim sting tila da don ki wei pat kiri urang ba ki be kentulam ki ba ajing mut lam na kumta ka ni ka office kenang makiru kin yo ban tha syaki staff ki jongki